Iroi try. Sesit pat ngai ku ble pi baro ha kerting ke badum bor ke jo try. Te kipon na pedeng jong pi ong nga bale pi mi hikai lang ngi bangin snai ke ni ko umpniang. Te pi ya grandaj ru te omlele ba pi grandaj. Te henrei ladangan hikai ya pi lada pi ya men sao monoban ba akli namar hakipor ki ba men chua masuk ai tang kum tu mulu mala kam da best re saba usnyur long hi kum bolong mentah nama kane ke ba mentah te ke de bet ke ba da ke bor ble de shu da ke bor brio te wala kataro ha ka jing sngo nang sngo sarong sngo ba uble ulajit yang nga sngo ba nganang te henrei wat mangaru hadu mentah ngampat nang mangan snai ke ni ke umpniang ai thui pi ha ko be ke step ngayo I pau ngadem kum tu ban yele kai ba iwi klung I badang rit ba ars nem lai snem tu te kumnore udon ukti kumnore udon u ma benga kumnore udon udieng hapok akti jonga udieng uban nep te nga kum yo dung nakmat jong itai klung mat ka khmat ka hap no shapo tingala dieng pret ita ka khmat sta shapo ngala shap dieng itai klung ru ila yam rung syang ta we kamera hasi syang amot bandet syaka we pat kajakahan renga rung no sta shapo ba ila yam itai klung te kum no ranga le pen pet ka khmat jong I te kam lele re te ngah kendit ken na ta na pa batia ranga kendit ko ni ko mo yutra ken ni paling ale yu I kum tu trai oi nga hakapor wan keli urupang te ngala jubab ngong jinjar hi ban snai ke ni ke dawai na marba don shibon ke kembat hang ne ki balong ban ai kendiat ki ban deban ai shibon karukum adjust kemot lada nang te kemot kan namlong reken te henre yang apa bala ai sap uble te ngala henre pitep ha kata jing yo I pau habang keli na utrai ong yang akum no ong kakti jong pa kala ban pen man sao na mar pham nang re ban snai ke ni ke umpniang henre kakti ke jongangan sapen bhapat te pawat nam shepting patre bet kum ba phade ban tre te nga hi ngan sapen bha te namar kata ngas ngau tho ba kam de kakti ke jonga ka de be kakti ke jong ublei ke ba pen khia ya ki briu te ki ba bon bha ki la mi te don ru ki bom pat mi te ki bom pat mi ngala ong ye ki wan ye kado yanga ma nga tip na kanu ka daw ba phi mi te don bet ka daw ba phi kla mi han re ki ba bon te ki de ki ba layami tang ba kim ya wan chakmat ban ya comments re ki ba bon ki ba comments ki de bet ba kong nga khan pat mi kong ngala thai ban ta kita ki bon han re ki to ki ba tang ban nyaw rom la shu ki duna ba kin ya wan chakmat ba kin ya wan chakmat ban comments ban ong ho ngaru ngalami te namar kata lada nga kata ka bala shna haduk aniru ble udang maham ye ngau ong kam de kakti ke jong pa te kumnu ngala ban kam trai bade namar banganang bangaban shna ki sami ki snyu jong ki breu te masukwa ban yatho ba kam de kakti ke jonga ke de kakti ke jong ublei ka ba wat kini ki baya don lang hang ni de ki yo I bangale kumnu ru kam tre kam namar ba kam don kakti ke jong utrai te kanom long ai hanre la kakti ke jong utrai katre te ka ba utrai le upen I ba kakti ke jonga kala ru ban pen man sao hanre oi nga wat shep te ngan sapen bha pat manga te tangkatahi ubleu ban kur khui pilang baro ya roi utrai